Bhoi District Sport Association menta ka sngikat kandai terik unai wing aja apsau kala Pyrda no ya ka Bhoi League 2024 4th edition Super Division kabala penlong Hamadan Umdihar Mini Stadium hakani ka program lawan men Pyrda no da uba Balajit Rani MDC kanongpo kumukongsan hakajingi don rangkat lang uba RB Shadap President ka Bhoi District Sport Association ba Dipson Rendatiang General Secretary ka RBDSA ba JB Lingdo Chairman ka Football Committee ba Romel Lingdo rang ba chnong ka Umdihar bat kiwe kinong kit kam hakane ka lumpong ladon ru khat ar taliki kun honya kenchat pol kiban sa simbenta hakane ka Bhoi League Super Division jongka aja apusau bat hakane ka sngi sedang lasdang da sau taliki kun hon ka balatip kum ka Umran Diary Sport Club persya ya ka Kongri Para Sport Club ka Umdihar Sport Club persya ya ka Mautari Mahadon hapadeng ka Umran Diary Sport Club persya ya ka Kongri Para Sport Club ka jingi lakai ka long ka baya khait hapadeng ka Umdihar Sport Club persya ya ka Mautari Mahadon Sport Club ka Umdihar Sport Club kala pelimno ya ka Mautari Mahadon Sport Club da Argo Lanon. Ban Asian Benta berkumjuru yang kena galat kebab hiyo langba ka RBDSA ban IAP yang kena ke platform ngasungo ban ong ban kentu ya ki khun samlai ke jungi ke badan kasap bab hinshim yang kena ke kabu ya kaba ka RBDSA kadan ke jing temu ke bab ha ban kentiu ya phi kum ki khun samla jong kena ke dong bakathain ke jongi ngimla ban len ba ka Bhoi district ka jongi kaladai ka way na ki district ka badan baha kata ka potential ha bai de bat ka banta jo ka sport gi nadu ka Meghalaya game ka bangi ladak ban sakhi ha kine ke benai ya ka jing la jo ki khun samla ki jongi ban wanra ai ka nam bat ko buram hoi wan lada ki wan ha ka dan ka ba a nge songthu baki khun samla ki jongi ki wan kadar baar kadau kalong ba ngimdon ya ki discipline ki bapher baki khun samla ki jongi ki yo ban participate henrei ngi ya ka jing la jing khun samla ki jongi ban wanra ya ka nam ha ka bai dei bat ka sport kalalong ka wei ka burom nang banta ka Bhoi district ki jongi idang shi ya ka jing wanra jong ki khna ki jongi ki belai ban simbanta ha ka subro tokop ha ka ba atli ki division ka bangila ban ong kilayo ban wanra ya ka final ya ka nam la du ha ka bayade bat ka super tokop kene ka pani bagi kun samla ki jongi ki don sisa ka bensim jong ka jing thrang na ka banta banile kai ha ki jing le kai ki bapher kene baro masngo ban airu ka burong sya ka ba RBDSA ki bala persang ban kesutia ki bala persang ban wat ya ki klur lane ki sap ki phong ki ba ki khon jongi nadu nanong kendong ki don ban ai ki ya kane ka platform kane ka super division ru kalong si benta naga benta ban ai phi kane ka platform ba phinio ban sim benta ban ngikermen balang ba kane ka super division ki ban la ban poi hau thong jong jing job ki la